ba kaskai kathrang yaki umpo liu pasyngam kumta kamen siam jonga kathrang yami kublai kamen siam jonga katsliang ya ublai kajing im jonga lanu ngan wan pat ngan yu I yami kublai mar kaman ki umat jonga kilalong kajing bam jonga sinya smi kadwa kibriu ki ya tlia yanga hangnu sha utau blai jongpi kado nu jonga kapai penun habakan mau gitu kitpon kumnu ngala lej padu pai ba bakmen kumnu ngala yalam yaki sheyeng utrai da kajing risa kemen da kajing ruai aingu balai bale smusi komen siam jonga balai papen kuslai yanga tukermen haublai ngandang yero biang yu unong pen im jonga bat ublai jonga kamen siam jonga kasngau dukha kumta nari Jordan nalum Herman nari lum misar ngan ken mau yame kathwei duriau kasawa shakathwei duriau haka jingkerhu ki umba jongme thek kum ki jing at phalung bat ki dau da ki ba mela talep ya kamen siam jonga men singi utrai uthe ki jing ai men miet ngan wai ha u kajing ro ha ublai kajing im jonga ngan ong ha ublai umau siang jonga balai melaklet yanga balai ngadai ban im snusi ban ban sha ban ben ha unong shun ngas ngau laluet ki siing ki shru baro na bagi nong shun ki kren ben yanga ha bagi yai keli hangnu sha utau blai jongpi balai phale snusi komen siam jonga balai phapen khuslai yanga tukermen ha ublai ngandang yaro biang ya unong pen im jonga bat ublai jonga